Kublai piwai mentanga dan hangi ban pente bi HP bat kata kalong ko khobor ko basnu tanat pha na ka banta ju phi ki khon samla kan thei bat chinrang bat kum juru ya phi ki long kumi long khapa ba ka film thamai ka bal acting sakma kan sapan long ya ka audition na ka banta banjie di ki artist jong kan ka film de ha kan ka audition asha subha na du ki badang thamai bat kum juru ya ki to ki blaju ak ha ki wei pat ki film Tiya kanika film ru in sering dorno mentaus namhi. Ya kanika film la produce de ba one box ringbon na ka rich ki production house. Tina kaliang janga nga Khot nga wes ngaya pi wei pe wei kham tam ya pi ki riew dan sa ba phinyawan khnang sha kanika audition namar kanika long kalat ka kabu ksiar na ka banta jang pi ki khon samla kan thei ba shinbang barkum juru ya pi ki long kumi long pa. Dia akan audition an sepenlong hak arpenyo terek mentau benai September arajar Pusan hang tiap bok khasi National Darbar Hall kepor kenang khat baje janmin. Dia nak benta ki jing tep ba company pila ban phone ha kini ki number. Kublai shibun